Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Paidbah nung Shnong jong ka Mawprem bro ka wei kilamat na gaching hadu kata hakbedi bagajing bom yo lat shu banyat ya Lynti ya Kjat na ka footpath namar gaching bom shimkhya ki kontraktor ban pun khoj mardor ya Khyndew balati ki bla shu khongreng ha ki Lynti ya jong ki Paidbah kani gaching ti ya Khyndew hapdeng Shnong lu Mawprem kalong ban pun he shu ya ka Surok Ïaid kali shibenta kalong ka bran kam banti ban pun he ya ka Surok Khyndew ka Surok kanong ka bakaluat habayat ki kali Henry na gajing bom pen khoj pat de ka Khyndew bala Bret Lynti Ïaid Kjat klabu jing ki Paidbah ki bayat Lynti layu iru baki Paidbah ki lahab ban Ïaid lingba ka Surok namar ka Lynti Ïaid Kjat bala shna kerpang kaladap satang da ka Khyndew habekran berurang ba Shnong uba w perban uliyat ho bayagani gajing pen la sedang menta da ki benai Henry hadu menta ka Khyndew baki ti kadang sa khongreng hak Lynti Ïaid Kjat ki Paidbah ke bala bu jing shisha ya ki bayat Kjat uba w perban ulokin turu ya katnat PWD sarkar jila ban betha ki kontraktor baki de ban pun khoj ki Khyndew baki la dapti bala Bret Lynti Ïaid Kjat khnang baki Paidbah kin yo ban pren kam ban ya ti ka Lynti ngan ong ipi ka basdang kalong ba katu ka benta ka ba phi ka do ye na ka ba ki train na benta ka be de ba ka footpath leni ka returning wall ka ba ki chule tang ban modify ya ka tu ka returning wall hoi ka jingle ka jungki ka de ka ba bha tang ba ka jingle ka long ba in consultation bat ka Shnong da ka ba ya sung thu jingmut bat ka Shnong te haba ki trei ho itu ibenta iba haba trei mo ngimla ho chisya ban ailat iki breu ki ya bat bagin trei regi don ki benta ki ba ki kontraktor ki la de train rui ki la shu kum tu ya ki tu ki jebok ki jebain ni ki jingti hang tu ki ba la pun chutom ya ki nong yang ka bakim na shu ban yang na Surok bat kalabu haka jing ma ya ka jing im jong ki breu namar bagi hapan Ïaid be na Surok hoi ni hi ba haba ka don ka footpath ki breu ki Ïaid na ka Surok rei menta pan lada haba ka footpath ka don tai ka jing bom Ïaid ka jong ki ka shong ha ki breu mo rei haba ka don pat ki babon hi ka mon ong no ki temen ki kro ki khlung ki khna ki nya Ïaid hi na ka footpath te nga ngong baka footpath amdei ban disturb ya ka amdei ban panthot kat itu jaka iba phitrei kila ban ya trei ban penwit khendiat trei ka lenter bro lenter kamdei ban sofar ba kini ginong trei kimpan khoi ya kita gijebo gijebain ke bal penwit ikinong ya kinong yang kene kalong ga ba susi alai keren bat ki department concern kuma peldi ba kini ban clear marmar dari ka basongsi kalong ba kadon ka benta namar ba ki laya alot ngatrai kumba art lai party sau party kidon gi batrai kidon gi bam trai bat ka kam kala sa teng menta daki kano banai don ki bla adep nando menu kumen ong nado banai na kila sedang nado banai no bombar kilaya dep ndoi kidon kini bat ki badang sus dang te nga iba nga kentu ya ka peludi le ne sorkan bahkan chimkhia kan bahkan tu ya ki kontraktor haba ki trei ki ne trei lang ka ju kopor le ne kanu ko benta ka bla dep ki de ben clear no kadang bagi nong Ïaid nong yang kan nong thot ya ki kitu ki nala ki de jo ki pai na tang ban kam ki nala kam de ki jo ki pai kalong tang ki b shape baki le kabai dei bat kitu ki pai jong ka PhD ka tu ki la dep le sa stang khendiat kan soi ki bai dei bat kitu ki PhD dei ba ka the ka tu ka baki le kitu ki pai blue ka tu ka baki ti ha kitu ki benta jong ka footpath ka dei tang ya ki b shape drain ka makan Ïaid ko kemur kitu ki Khyndew ki bala adap nadu banai de bar ma hadu mta kim pat ya khat kim ya khat rai tene klang Shnong ke ek senjam go phi le na ta kitu khna ka jing bha jing ya chung ki Paidbah em kalong bangi hap man gen tu ya ka piludi ken bahkan penbor dan ni bahkan kan order kan ai order ya kitu ki kontraktor
kibadai ban le itu kibenta bakin weng no mar ke nya gitu ki jebok ki jebain kam dei tangga toru haka to kibenta ki baki whitening le ni ki penhe ya ka surok ka don ka jingti ia ki guard wall ka toru haba piti don kam ban weng no warmar nomor ka order jong ka ba katkum ka order na IDC le ne na high court ka don ka order ka ba pimbit ban penthut le ni penwit ya ka surok kumjuru ya ka pedestrian le ni ka jaka ya ki Paidbah Haswa bakin snaya katik nakalang Shnong play karena em baki diban weng nak marmare gitu ki Khyndew. em kum bangala ong ifi na masdang kalong ba kini ki kani ka scheme ka bawan menta kamdan ka jingya haka kabanya kabanya merjimut bat ka dorbar bat ka Shnong pi kini ki chuan bai kum to bat ki trei bai tenga kum rang ba Shnong te ngamdan ngam datip dia kata ten rei anda bangai iru ngala ong iki ba pe haba trei ba sngobha ban weng ban clear ya ka surok kam dei ban wit kam dei ban thot kain kata ngala apil ya ki nakapor ka bagi sedang nado sigi officer jong puldi kumju i contractor Untuk mana kila sedang tika kaban ti kita Khyndew. ladang am baklang dei nado middle of November kila sedang ban le gini ka kam tingi kalong ka kham slow ka kam ka suki palak te haga bai dai kham tam ba ka surok mar ba ha ka surok te fi ki bri ki hapan kiar namar menta kum kalong menta pin de pej kum ba phi ru phlai i nga trai fi wan ban kli ngaru ka benta jong ka footpath ru la blok ka benta jong ka surok ru kala thut namar bagi ti kita ki gat wall te kala chutom bhai ki nong ya nong yang ka chutom bha wat iki kali banya pasu Piong ti itu ke long baki penhe ya ka surok long baki don gi guard wall tang bakan kam he ka space te tinamar ba kitu gi guard wall kala don ka retaining wall ni ka brick wall jong ki kampong yeng jong ki breu tiki i ba imat ba mentoy kata ki clear no itu gi guard wall bakan he ka surok to compare kata ka jing he ka surok tang ba kambit kain bakin so far namar shua bakan jia ka no ka jing jia ka basusi ni ka accident ka jing musau breu nga kwa ba nakaleng ka department bakan pe bini akan yikini ki namar gini ki kontraktor kim hap haka Shnong bat ngimya kendu bat ki nong trei te haki nong trong trei ti man bangaya ngayang nang tu nga tu bai ong yu kontraktor bon clear ten trei ngi ka respond kamton kalau nggak iga basusi Nah. oh nagala nagtradang pildi